jah. Jah jar. Hello paralok, te mynta ka sngi nga don hangne hapoh Motphran, te ha ka jingshisha nga shu wan ïew wan shopping ïa la jong, hynrei ka long pat kaei kaei kaba sngewkyndit mo ban ïohi ïa kine ki jingbun jong kine ki jingdie syntiew. Hynrei kumba ngi ju tip hi man la ka snem ki ju mih kine ki nongdie syntiew namar ba ka don ka jingkyrkhu ïa ki lum jingtem. Ka jingleh burom ïa kiba la khlad noh mo. Katkum ka jingngeit jong ki Katholik te ju leh ïa kane man la u snem ban kynmaw burom lane ban kyrkhu ïa ki lum jingtem, ïa ki ba ha ïing ha sem, ki khun ki kti ki dih ki dkhot mo. Ju leh burom da ka ba ki buh ïa u syntiew hapoh lum jingtep bad ki pynlong ruh ïa ka jingkyrkhu. Te peit ka jingpynat jong kine ki syntiew mo. Te ngan pyni sha phi mynta mo. Jah jar. Shu tang ha ki mobile, shu tang ki YouTube. Lah. Okay, te paralok, nga ngeit ki, nga dang pyni kine ki syntiew mo. Katto ki nongkit ki ïa bun kam kine ki por namar ba snem ha ka ïew. Naduh na Motphran shaduh sha Bimala ki dap da kine ki nongdie syntiew mo. Nga don na pdeng jong ki ruh ba la wan sha kane ka jaka ban thied ïa ki syntiew, don na pdeng jong ki ba dang mut ban mih na la ki jong ki ïing ki sem ban wan sha kane ka jaka. Te kyrmen ba phin ïoh ïa ki syntiew kiba itynnad bad kin long kiba dor. Wat la ka dei ka sien shi snem ruh nga ngeit trai ki nongdie kin long ki rem than ïa ki syntiew. Te kin die hi katba lun por por ba kin thied. Te khublei shibun paralok ïa ka jingwan jong phi sha kane ka ïew die syntiew, ka ïew die syntiew kaba long shisien shi snem. Te ngeit skhem lada dei na kawei kawei ka kynhun balang ka bym pyndonkam syntiew ha kane ka por ruh, hynrei don lang ka jingkyrshan na ka bynta jong kine ki nongdie. Ha ka jingshisha lada phin leit wad hi na kiwei kiwei ki jaka kan jynjar ïa phi, hynrei da kaba phi wan ha kane ka jaka phin suk ban ïoh ïa kine ki syntiew ha la ha la ki jong ki dor bad ha la ha la ki jong ki jingitynnad. Na ka liang jong nga hi ngam dei nongrep syntiew te ngam lah ban jer kyrteng ïa kine ki syntiew, ki syntiew ïa u mo. Hynrei da kaba phi wan hi da lade phin jied hi ïa kine ki syntiew ha kane ka jaka, te pynkloi ïoh lehse kan kut noh ha kane ka por, te ngam tip mo, ïoh lehse kin dang die lashai. Kong, kin dang die lashai ruh. Tang mynta hi dei. Okay. Te ka jingïoh jingtip hi ka dei tang mynta, te ka mut pynkloi ba ïoh hi tang mynta ka sngi ka rat mynta miet, te ngam tip ba ki donkam lashai ka sngi trai, te na kata ka daw pynkhreh tang mynta ka sngi ïa une u syntiew. Te nga ngeit ba kan kham kloi na ka bynta. Sister jong Kong Srian. La sah sha Bhoi. Mawhati. Kine ki syntiew kano ki itynnad. Wow. Ki don hala hala ki jong ki jait ki kyrteng syntiew, te ngim lah ban tip, ngim lah ban jer kyrteng namar ki bun jait haduh katta katta. Te na ka liang jong nga ruh ngam lah ban tip mo ki kyrteng kiei kiei ki syntiew. Kloi na ka bynta jong phi ngan leh da ka live video, te sngewbha ban wan ha ka live video, nang ban Play Store, Play Store.